forsaken. I'm accepted. You working there. I'm alive and well. The Spirit lives within me. Because you died and rose again. I'm forgiven because you were forsaken. I'm accepted. You working there. I'm alive and well. The Spirit lives within me. Because you died and rose again. Amazing love, how can it be that you, my King, would die for me? Amazing love, I know it's true. And it's my joy to honor you. In all that I do, I honor you. I'm not young now, yang biar try like Lapin young now, yang bilang yang baik. Ning along with God. Xin hoa của trong nhà mà đi học bất lạc qua chỉ biết thôi là kan có cả lòng không bị hoàn nhạc nằm mãi trong nhà chỉ biết thôi là Sngi ku play fi da ka Khristan ga bathiang tam ga jong try Jisu ngadon be ban kran ni ktien ga jong play ba fi ba jipe ni channel fi dang yi ba ga tayo ga ma dap la kran lightly gi jing kran chafang ki da jong ga por ti ga ni ga por ngadon ban kran yi jing kran i batang man ta shilin khat hi ba ngan ai kar tay ni ga jing kran janga kom ki Khristan ha gi ni gi sngi ki ba Khatduh haki we ki ktien ngamo banang kumnong yen em kom ki Khristan hagi ni sngi ki ba Khatduh
ka jingi kran jingi ne channel kam dei e tangkum nungin tip ki dak jong ko por ko min so thu isi ba khadu rei ka jing duai jong ale ka dei kalom bangin so thu kita ki ai ge kalom ba dei rei bangin tip roban em kum ki Khristan hagini si ba khadu ini jingkran jong ai batang si sen ngai in yarap e fi ngam dong e batang kini ke bang ong mentaga jan me mentaga mentah gani ke kenti mentah ki la biang rei ini I are lightly bang ai fi mentah in yarap e fi in yarap e fi to habat ka ba Khatduh kan ning ngai ba ini jingkran jong ai batang si sen mentah in yarap e fi ban ai jing shai na ka tien jong ble to kum nong in em kum ki Khristan hagini ki singi ba Khatduh kabaning kong siapa bangan orang kabaning kong tangan puli kalau nak kabak harar jegi Hebrew kalau khat kabak khatsa Bible kong kumni tu be brai ke jinglong sup pat kibriu baro pat ke jing pen khuai klam ka tau no nom yo I utrai kabak kong tu be brai ke jinglong sup kani ka khat kong no nom yo I utrai kaman hawa phim yo I utrai kaman hakasim bo utrai wan hante ne shitang semeron sha phim yo I onom play ki kmat bukan jam sim jonga jang feel ada yem gani ka jing ka ba ong hang ne ka ai ka ba ning kong ba ngalap na ne hang ne don artli ki ai ka ba ning kong parlok yangi ki Khristan ni si ba Khatduh gare tungin em ka jingem ka ba yesu pat ki breu baro tungin em ka jingem ka ba yesu pat ki breu baro tari ka ba don kam pala to namar gani ka khat ba bu kong la dang yesu pat ki breu baro Nginam yo ino try one. To. Na singa nang kum ne ning kong kum no la map yingi. Hatum de ga jing eight blay. Hatum de ga jing eight blay ga map yingi. Hatum de ga jing eight jo blay. Ba ula I ka ta ga perthayam ga go khat ba bu bangi tip ha. Bala pun khai ga jing ai bala ai yingi bangi yo ga jing ba bam ji ko. Fikan mau em try jing usha ga ding fna usha sempat usha bentio na ga khmat. La sempat la dagi shabuk la ka snam jo kan jao la ka fini por la klan la tlat umdon borshu re shua ba un ai tile ga jang man se mong ko pa to ma pikina ba kim tep ke ai ga bakile ka jingin ko ba yesu ki bil bro ka ga jing ko ba ma Patras si se ne ko ga por filap ga lana ga ba khat fra jong Matthias ka khat ar ko ya por wan chau Jesus Christ ang la da upar jang ule apa persaya nga ngan mam nhiều xiên trai ông ngam ông nhiều xiên ông ngam nhiều phô xiên nhiều phô xiên nhiều sau spak khandai phô xiên cả bông đã kêu kịch tiền một map bên cả nô xiên map bên kita lagi tim Khristan paralog kawai ka bang sotana ena ka Bible ka grants pang ka donot jaga jing map ka donot jaga jing sup bat kibreu baro ka des pang Stefan u Marta u baningkong haga jinglong Khristan bala record haga ktien ka jong ublay haga kitab hikam ki apostol ka lanang ka banyaw pe ba haga ktien jong ublay ni nganda pulis pang muni uprio ka Bible kong kumne lanang banyaw kam apostol ka dekhat san fukudan bro pho tikila len tham mau yo Stefan haba udang duai udaong atrai jisu to pdiang no ekamen sim jama ti ula demi lagi kho siu ba ula perta de ktien ga jam atrai tu wat theo ya ka ne ka pop ti anda ula laong ya ka ne ula yo thiano don ka ege ga ko dor ha gi atli gi khat Stefan duai ka ba ki dang len tham mau ha ga ne ga jing duai wang trai jisu pdiang no ekamen sim jama Hendai ka Bible ka khlem tu ingi ba u khabrem lagi khmat ne yo thia na kum tu khla na kum tu den da wang ti kitien ba hang thia pong wang sawai kitien hade bolang tribe ne ka men sim janga utra khlem pat prian den da wang tu kitien what theory ne ka pop haki haga da ka por ula yo thia na ula khla no kadan ka spa ka bari jang kitien jang bulai hang ne ula da wang ne ne jrong tribe dia no ka men sim janga khlam pat prian utrai tanda wang map yaki wat theo gani ga bakile hangta utra updeng ga men sim jomo fite bau Jesus Christ wang map ko molo fiong map ga daba kim te ke bakile usang kokpa tu dang no lalinga IT ga men sim jame kata ri ga pagidon kambat so tho parlo ka jigem ga ba yesu bat kibriu baro ka de ga bodon kampalat yang nga ba de film Khristan hakini kisngi ki ba Khatduh ka jing tho jang upol si nang rom ka nang ba san ga khot ka ba san ka ai gi ni ki kenten ki ba so to na pa ni so tho ka tien jong play kom ne san nang ka khot ka ba san jong ki rom
Bat kata ga jing kerman kam ju ran bu kho na ba ya ga jing eat ublay ula the yar no buk ha ga do no jing da mun sim kho ya bala ai na ngi ken mau paralok ka ba bu ga jing jang ublay la the yar no buk do no jing da mun sim kho ngi don ga jing eat blay ha ga do no jing namar ta ga da tingin em ga jing ga ba yesup bat kibre baro tingin em ga jing ga yesup bat kibre baro ha ba on yesup ka jing ga ba yesup bat kibre baro Kaba ang Yesus gibre boro kamut parlok tang balalat na kaya niya kaya mai kaya kat kaya surut kaya kan kamut tang kumta wala kata kalau ko badai habala Yesus ngimya da ngimya surut ngimya kan ngimya la kum ro re haba ang Yesus kamut ro ba fimbat nuot shu agado no chang fi ya no ro kata ga de ga jing Yesus kata ga de ga ba fi Yesus pa gibre baro namadon gibreo Kibahaga jing nong briong, hu ya utu briong am jula pe kakmat. Kamu kidang bat no daga do no jengki. Kamla ban em kumu Khristan bagi longgong ta. Ngimla. Dia mata dama na sisen ka jing esuk kam ni ta malak kaya ni aga da kaya surut. Bam bat no shu, bam israi shu no, bam don jing badang bat ya no aga do no. Ya, ka jing esuk kali bam don e shu sna do no. Bat shu ya no. Don jing bat dau shu ya no. Sengak manong ifi ni gapor. Haga jingim brio mlaban lem. Laban dan gibrio ki bom sultanat ifi. Kalaban long pim laban lay ay. Laban dan gibrio ki bom sultanat kilaban sultanat klub kilaban long ba kim sultanat klub daw hi. Kalaban long ba kidan gibrio ki bom sultanat ya fi la ni nga. Rega jingshisha ka bakraw gade bamanga ba na figum ki Khristan ngimdei bandon banong ngangam sultanat ita ladang idang dong kumta kamot ngiklam pada sok berutau brio berkata ke brio ken mau parlok kita ki eke fikir mau Jesus Christ ka dong basan ka dekhar bar fla sa jang gospel na Matthias uang lada memot ban ai ke jingknya ai ngo khman jang duan rela ro parlok sa me udan ai ban ong persya eme lani ban mudu eme ken sok sya mo ta parlok Kani kadang ka kubor ka bakraw ni. Kan mau perlo ki jingero ki jingmani jingyo trabro ki long ki basap lada don ka jingbat not ka jingbat daw ka do no jani. Waleng mut ni kamlai lai ka jing bhasor ka jing nangroi jingi ka jingero jingmani jingi try ka jing moki kintia jingi bakum nung isai kamlai lai kampoi shabaneng para lang ong be kumta lada ngadang bat not ya no ka do no jana. Nabar hang ni utrai ang bo katu ka jing kina jang ka jing aingo jang yang tua ro chua khele yeso hadi kata sawan kenya aingo kata ri badon kampala ngatang sai chisen tong inum yaro inum mani utrai bat ka bat no ya no tungin pan khot tungin im ka jing ko mang yeso bat kibreu baro lada puli ka na ka basam jang ka gospel jang Matthias ka dekat safusan ki kentien ki ba utrai ukran kiba yarap ingi bangin sofu kai kata ka jing im jang ka jing yeso bat kibreu baro katien jong oblay ka ongkum ni tangan dap ngan puli ngamot panam san nong safusan ka dekhot gospel Matthias ki kintien jong utrai henry nga ang fitu ikinong shun jong fi to ker hui gi batim fi to le bhai gi bashun fi to du wairu na gamta gi bala sneu fi bat ki bala benri fi ba finyo along ki khon jong ukpa jong fi ubaha benang na ba open mi sngi Upan mi yang sengi hagi basneu bat gi bopha upar yo slap hagi bohap bat gi bom hop lada pule ni gat khat kam ni gat kini ki kiten ba utrai ukran lada pule ni ki kiten ba utrai wam to e gi bashon ker khoi gi batem ngan kran bet da kten ga badai bat om haga jinglong breu la ni haga jingim breu jingi daga jinglong breu jingi hatu kata kalong ga bala bande ngam tharai de jing breu de jing long breu jingi kata ka bam lalam ya uba tim ngin kerhu ya uba kran ben ngin ya duai ngin e kata ka bam la ban long hari kan mau per haga jingim Khristan kala ban long daga jing ai blai balaga ngim pat long kum taru ngim pat de er ki Khristan gi basisha kum no te fin ya so per ki breu baro la daga jing la da fim ya haga jing it blay de mata ka daw ka Ephesus ka lang ka basan ka dukhat ka baning kom ka nanong ka dukhat baning kom ka ba hang to fil la ka ba kom to ya fi ka jing it kum ki khon jong blay to ya fi ka jing it
Namar taka da tungin dia ega jingit parlo bangin la banya sok pat kibreu baro haga jinglong brio finia kendo ki jat pe ki jat je kendo haga jinglong brio finia sham ki jat pe ki jat je sham ki bala la se ban penmong ega jingmot ki bala ban penmong ega do no jafi hendai ngan au sai sisen kan mau te ka babel kong tu ye sok pat kibreu baro ya be brai ega jing sok pat kibreu baro klam ka ta nu no ro nom ye i yo try Wat kelat ika bang ang kajinga sok pagi bro kam de tambal alat na kaya niya kaya dat kaya surut kaya kan at am kam de kata kade bangambat daw ngambat nut yan ro la dalam kumdo ngambat daw ngambat nut yan ro dan kajing blay dan kajing ay blay ka panla kan mau sa si sen ni fine por Ginom la ban le kan de ka board bridging de da filang Khristan fila jiet ban shakri blay kata ka jing jiet fi ban shakri blay ai ka jing ai jang blay kan pala fi tungin duai man la ka sibo tran pala ngi pangin em ka jing ka bang yesu bat kibrio baro ka ba em ka jing em ka ba shatiang em ka jing em ka ba khot bat ka ba kentang dengan puli biang tu ke Hebrew khat sa sa hisen na mara tu khat ka don atli ki ai ke ngom ngalong fi mena tu be brai ke jinglong sup baki video boro bat shaga jingpun khoi lani shaga jing khoi klam kata uno ro onomi iyo try ken mang unomi iyo try lani ngimim ke jing ka khoi bat ka bakentang ro parala ke jing ke shiti ka bani kong jong uyanes kalana ka ba lai ka khat ka ba ar ka ba lai ka thoi te ki kintian ki be dei dor bat ka ei bang ong iwe uyanes lai lanang ar lai ka khat ko hepa e mentang ilong ki khono blai ba apal apan pau ye kai bin salong heringi tep ada apan pau yu ngin long ki bakum mo u namar ngin yu i u kum ba ulang hi te wel pa we baro obadan gani ka jinker man open khot jala de kat kum ba ma uru ulang ba khot fidan ka jinker man kum ki Khristan ki ba ap kermani ka jingwan ka jumutra kum ki Khristan ba emang ni ka si ba Khatduh tungin em ka jing ka ba khot namar gani ka khat ka ba ba ka utaw man ni ka jinker man bo ap kerman ka jingwan jumutra open khot jala dan ar ki ai ke open khoi tingi parla kabaning kong kasnam ke jomu Jesus Christ kenma kabaning kong kasnam ke jomu Jesus Christ kabab kong ladangi ong ka shiti kabaning kong jomu Yohanes kalana kabaning kong ka khat bakhanda kabab kong ladangi fly ke jing bam hok jingi kasnam jomu Jesus Christ kapan khoi tingi barofa kenma ka ni kamot sa te ka tu ka jing duan kalanga bamot kamot ha ka jinga jingi mamala kasi na mara ka jing lo bro ngim biang lot Henry hen chisen ba fila so thua ka darot ba fi bakla shibo kan ko jing perkhat ka fi so thua ka long bom day on try ba be nga perkhat ka bom day shibo ka tin ba fikran no kasmong ba la pen mong kiwe ba fe try ma ngala kum kran ka tin ngala kum le ka to ka bom day nga kwa fi por man ka sin ba fi duai kum ta fi fla ka to tra ka ba gong ka snam jong Jesus Christ ka pen khoi fi ka snam jong Jesus Christ ka pen khoi fi ba ka por ba fi kala ka bom ba ka ni pen khoi ka jing jong fi ka ba man la ka si ba fi ka do no ka ba snore da ka jong tra Kabar ka pen khoi yang ide ngai ka ktien jong play u Jesus Christ sa ka shiti ka ngamot manang u Jesus Christ sa ka gospel jong Yohanes ka nang ka ba khasan ka khat bala yuang fi long ki ba khoi da ka ta ka ktien ka bang la krani fi Ephesus number 1 ka ba fundu ka ba gong ka ktien la ne ka ktien ka ba ka ktien la pun sini me ka ktien ka gong ka ka ba sai ka ba pen khoi Kaktin mereka mau kapan baik, kaktin jauh mereka kejauhan dia ni. Nama tak dawat kelat perlu kaktin jauh mereka kesnam jauh Jesus Christ kipan khoi ke jim jauh. Kau yang bang sultanat, jika jinglong jauh David, sepana bang kerana ke nigal yang, kadai tu kesam gua bakat kendai, kadukar ke bakat ar. Kesam gua bakat kendai, kadukar ke bakat ar David uang. Where bala bang sultu elagi jauh ke jim bakala. Penkhoi kami atrai. Na kijing lat ki bari David ong kumta Ongoy bala ban sau thoi lagi jang kijing bakla Ban khoi ma me atra ni kijing lat ki bari Ai ba kata kan ng jing duai jingi man na kami siya bagin thia ngala yo e kata la katu kan esna ma kijing im janga mala kami siya bangan thia nga ngu try na market general kat jangu dan kiai mga sautu mga bakalang try map nga bakla to try nga kum krent nga kum perkhat itu kabam day try nga kum try map nga ringam jukrat banduai nga sam ka kandai khat ar kum banduai debet nong try map nga ade ka dan ka no ka jing bakla ka bangam sumu thu ka bayat lat nga jingmut jonga bangam yo kyam ngam sautu map nga try David wang say sin nga nong David wang we bala ban sautu elagi jing bakla
pen khoi ma me atrai ni ki jing light la ni ki jing bakala ki bori tari ga jing im jaga jing sngoret ka bangi be si ga jing ga khoi bat ka bakanta abang ga krani ga jing khoi paralap ngadong katu ka ni tli fi sausan real tli ki ai ke way tungin khoi ha ga don what chini ga jing tmu chini ka motive chini ka ta le ga ri ga don kam namaru ble chini wang now try we ia ka don what ia ka ta fit pa Blazing itu play with you download. Kapop kam stang nunu ka stang nadu ka download. Ngingin dia asno yung nunu beri boleh ka nunu kong. Oh dang lek kom tasi, oh dang lek kom tasi. Penbantu beri ulah pun itu ko pop nadu license name sauce name menshua. Hakmat jeng boleh kalau ada long pop nadu license name sauce name menshua nadu udang pun. Nampak tak dawan sisen parlok tungin kuat ka download ka motif ke jengi. Ka tungin kuat ka jenggot khat jengi. Tungin kuat ka attitude ke jengi. Kabalai tungin khoi giktian mangikran Ephesus kan basau berkat arfu kenai giktian jauh belakang abi giktian cofi kenlang kiba tei bat kiba ai jing ai mendai giktian kiba penmam mendai giktian kiba penram mendai giktian kiba pensniu penpra penban kan mau katar ka jing khoi giktian jing mangikran nang ta tungin khoi ro parallah hikam gikti jing trei kam jing trei jam jengi Na if you are jin shania na kiwe tum de ni kita iktian mangikran ki jing tre ki kam ki jam ki jangi na marta ka daw kalong bas ngole ran la kibre kimle on jin shania ya uri wa ngalong Khristan na mar mi hok ka jing tre kam ka jing tre jam khoi tungin khoi ki kam ki tungin khoi na si sen ha ki jing tre kam ki jing tre jam ki kam ki ti jingi ka basan tungin khoi ha ki jing dai mat ki wai balangi do jing shania na kiwe ki jing dai kim bet kim biang Mata kadang mana sisi tongin khoi jaga jinge dai bat kiwe do kum ki Khristan hagi ning si ba Khatduh kaban rio paralo tongin ri khoi do igani ga mat ini ga lor nyang jingi kabade ga temple ka jong mun sim khoi jong blai fite ka kata iwe koren ga long balai di khat ba khan rio ba ga ba tong phimte ba ga bat jang fi ga long ga jaga som jong mun sim khoi jong blai da fi pule shi iwe pat ki jing tho ga tin jong blai kom ki mat jang fi ge de ba blai da sis pa e fi ga mat jang fi da sis pa Kadang jaga syam jong mun se bakho jong bulai na marta da tungin kian ngi jingbam ko basneo tungin kian ngi jingbam ki ba pentingit e ka mat jengi ki ba pentingit e ka mat ka jong mun ka mat ka balong ka temple ka jong bulai tungin ri kho e ka temple ka jong bulai komnong ini wat jaga syam ne abnan habai ga ni ka mat ka temple ka jingi pa ngi pentingit ngi ma jaga syam yu try jengi ba mun sim jong o plain kur khu feeling ga jan me parala u plain kur khu ya feeling ga por na bon office na ni gtian Dengan penkut ini poin jeng ada ke puli ke sam ke bakat kendai ke dekat ke bakat sam. Ketian jauh belai kaum ni. Dengan penkut ini ada ke puli ke sam ke bakat kendai ke dekat ke bakat sam. Tu ai bagi ketian ke shintor jenga. Bagi jeng berkat ke dono jenga. Kinlang iba pediang soba khmat jene atrai mau siang jenga bat unong sius pa jenga. Komno ketian jenga bagi jeng berkat jenga kinlang iba pediang hona khmat jeng belai. Lada kimyalom hauju ulan. Lada ka ega bangakran kamlong ka ju na gadon no changa namar nga kwa bani fini ka por fite be jinglong brio khrao ngila ban kran na gawai ke jing daga tien daga moy ka jingmon ngila ban long daga wai ken ma ya ka taw ble pediam re da ka jing per khat jing ko ko ki tien jini ki kam jini ki pau shaba jini ki ko ble pediam sobha tare ke jing sobha jang ble tong ine be se ka jing ko ko ba ka ba kentam kum ki Khristan ke ba yem gi sngi ke ba Khatduh Kabalai paralok em ka jing em ka ba fi shapting belai shisha kom ki Khristan akini ki singi ba Khatduh tungin em ka jing ka ba shapting belai ka ba dap de jing shapting belai shisha ka shiti ka ba ni kam jong Petras ka na ka ba ni kam ka khat ba khan nyau da fi pule ka to Petras wang kum ne wang la da fi khat kpa yau tau bam jin nyau shi liang khmat to pan let ya ka portion ba sa jong fi ha ka jing shapting no ha ka jing shapting utrai Tingin na 5 na sa kitab jong Malachi lang no balay. Dekat kan riu kan nyaw kat fra. Kini ka dekat kini ka balong jinggur hu pala. Ka krene ka jing shep tingu try bat ka yasno lang bat ka jingwan ka jong try. Ka jingwan romdo ka jong try. Tangan puli ka. Bible kong kumni Malachi lang no balay. Ka dekat kan riu kan nyaw kat fra. Ka ba kan riu kong kumni. Anda kum ta kita ka shep tiang Kibala shop te utrai kile kran parlok bar utrai la shkor bar ulai osngau bala thoi ga kitab ga jingkan ma khpat chui kita kibala shop te utrai bar kiba perkhat ga kerteng jamu
Lagi shifting belai kan mau pada don ka kitab jing kan mau pada thoa benang nama jing ki breu jing ki khon jing ki breu jing ki ba shifting you. Oh ka jing em ka ba shifting belai ka dei ka ba kodor la tho ye ka jing kan mau ha benang kan mau ka ba gong ye ki breu shifting you. Ka ba kham yo gong kum no. Kin long ki jonga ang try ki pa ya ka ta ka si mga penlong ye ka jing kan show la ka jong hi. Haka Sngi ba boleh ngan pelang ke jingkan show ngan wan lom ye ke jingkan show janga kinlong ki janga ya no boleh ukam kenti bang ilong ki jangu ya ke besyakti yo kan ke Sngi bang ke Sngi ke jingkan show ke kan semang ke jing rong no ka jangu try haka Sngi ba ujus ke suan ang tena shitang sut ba rong wan rong no la ki jangu brio un lom no ki brio ke jangu berkhoi bang ine heaven e kendo yo try Mano te bati kina ban le kata si kabal gong ki besyap tiang yu namaru trai dong arta ki de ki jonga kita ki besyap tiang ki de ki jonga amu trai ki pai tangan puli pun kot dengan khat ban ngani snei ko ma snei brio ya zo besyak rio nrega dekat bakat pra gong no hamta te fin 5 at fin small to yo ba hot no baman ya besyak rio blai nau ta ba besyak rio Kan mau paro ngap ka fi por ngimla ban shule man le namar kani ka babu kani ka dukhat babu ni kong hang ta fi sa so thu fi sa yo isha yo ba hak no ba man yo to ba shakri yo blai no to ba shakri yo tunginum shule man le ban shakri blai namar ka Sngi jong ka jingan hono kan pun shisha manu ba shule man le shakri blai bat manu ba shakri blai shisha ai begini em ka jingem bangi shifting blai shisha parlo unawa Onawa Hebrew kan nang bakhat wei de bakhat nyo ka tien jo Hebrew khat wei ga khat ban nyo fin la bang tu ba ga ba kong shang jo Onawa la pen khiu na ga jing ting ru ble ba ula thawe ga ta ga ying le la ne ula pen khe ta ga ying le namar la ga jo ga jing la yem la ne ban plat yem la ga jong ka ye ka inga ba pen khiu no ban thaw ga ying le ka ba ga jing ship ting yo Ai bang abat fingin ya ke jing malang kasi bukan pun kini ni ke jing shifting blay bangin da shifting purong yo blay de ka downward jing ibarokum ki Khristan hagi ni ki Sngi ki ba Khatduh parla fikir mau em ka proverb nang ba khnai du ka ba shipau ko ong ka jing shifting yo try ga ka jing stang jong ka jing star la ni ya kum ki ba be ni si ba Khatduh ngi la ban ya chi ki clear jing jing pen shoi ki ba hajar ru kong to ngi ya kum ki ba start The film la ban yo ai ga jing start paralog la da film shifting blay namar ka babul kam ga jing shifting yo try de ga jing stang jo ga jing start re ga banga kwa ba nang film ga por ga de ga ni tungin so thu pa de ka ai ga ta ga jing shifting yo try an puli fi art li di khat kin yarap fi ban pen shai ban yarap fi ban pen shai ka ai ga ta ga jing shifting yo try bangin so thu proverb talang ga ba pra ka du khat ka ba khat lai Kong kum ni bangin so thu kai ga ta ga jing shifting utrai yong ga jing shifting utrai ga jing shifting utrai ni gidan ka ma so thu kai ga ta ga jing shifting utrai proverb nang ba pra de khat ba khalai snap ha ga ai ba ga bible kong tangan puli ni ga por tien jong play kong ob ni snap ba ka bible kong ni ngan puli fra khalai ka jing shifting utrai ka long ga ba shun ya ga ba sni Sai she said, ka jing shifting utrai ka lang ba shon, de ka basneo. Ujo pro ka lang ba arfu fra ka dukhan ba arfu fra u batay ka ta. Sna ujo ko ngumne, bar how breo long ha kmi ka jing shifting utrai ka lang ka jing start, bat ka ba ken riya na ka basneo ka lang ka jing shampang. Dakine ki artli ki dukhan ka mangi so to ka jing shifting utrai ka de ka ai. Ka mangi shon ka basneo, ka jing shifting utrai ka de ka ai, ka mangi ken riya na ka basneo. Teng ni shifting utrai la rangin ken riya ngim isi ngim shuni ga basneo kai ka ta ka jing shifting utrai para la namar ta daw tungin im ka jing ka bang shifting utrai da ka dono chingi baro tungin im ka jing bu shifting utrai da ka dono chingi baro ka ba Khatduh ye wala da ka krani ka jing shifting utrai ken ma ngan ang fi ka wei ka tien finum la ban shifting blay nganom la ban shifting blay ka jing im junga la da ka tien jong blay kam don ha ka dono junga Haki wiki tien, lada ngam recop ya kak tien jong utrai hega dono junga, nganum la ban shifting blade da le ruya, nganum la. Kasama kat chispakan kendai kan bakat wege tu ya kata, kababu kong upne. Ngala recop ya kak tien jong me hala ka dono, kenang bangan omne pop ya me. Ngala recop ya kak tien jong me hega dono junga u debit. Ai bangaba filung in recop ya kak tien jong utrai hega dono jungi. Balai kena menginap le pop you try.
paralog tungin ri ga tien jom le ga don o jingi banginum la pop yo try jingi banginum la pop yo try jingi haga jing embrio dan shibon ki jing pen shoy haga jing embrio dan shibon ki jing sham ki jing kendo ki bala ban ring ga jing long brio jingi bangin kin riano na ka bayan na jing sha ka tien jom le ni na bangin kin riano na ka ta no rem jong jing long Khristan ka bsha dan shibon ki ki ban pun ki ga jing em jingi ki ban le ga jing em jingi ringan ang si sen dong in ri khop ka tien jom le ga don no jingi knan bangin om le pop yo try knan bangin om le pop yo try namar ka ta daw ng ka pa ni fini ka por parlo dong in em ki Khristan ji ki si ke ba Khatduh ngan ang si sen kong ki Khristan ha ki Sngi ke ba Khatduh kong ki Khristan ki ba ap khmi e ka jingwan ga jong utra banan shaw ki jong ke ba utang shimi pa hang te sin bene ngani oban hair ban late baru try jonga baru try jong fi dong in em ga jim ka ba sup pat ki breu baro dong in em ga jing em ka ba ka jing ka ba khoi bat ka ba kan tam dong in em ga jim ka ba ni shapting blai shisha da ka tono chingi baro ken mau paralo ka khlemat ba fi pidang chi sura sa ga dong no chong fi ka mo fi shim e kara ba nong try ngala jet ban shakriye me nan ong nga manta shimru e kara ba nong try nga jet ban yai ne ba me compare manu ba wan ga jing bangan ya sok pat kibriyo baro nganum ba daw ino kanum mong ka jano janga bando bangan em ka jeng ka ba khoi ka ba gantang bangan em ka jeng ka ba shifting shisha me tra ba ga si ba me wan nga yo le pan me uplay on kur khui fini ga jan me parlo na kini ki ai we ren kum no ngin em kum ki Khristan ki si ba Khatduh ki Khristan ki ba ap khmilanti ya ka jingwan rong no ka jingwan shaw jong utrai yangi kum ki khon jamo amen